Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri kidi ki top medical colleges bat ru ha kador babiang. Assistant Koi Commander Jong ka G Koi 193 Battalion Jong ki BSF ula ujor Shaki Pulit bahaka khatwei tarik unaitung arajar arpusan haka por shipau baji ayai menmiet ki shipai BSF ki badan duty haka wa Kasimara ha East Jaintia Hills District ki lalap baki don kumba laipau hadu saupau tali ki masi ki balayalam da ki arpungot ki nong khayito hadien gani ki sipai kila ketong ban bat yakini henrei kamadien ka kenhon ki runar kabalawan yarab da kumba saupau hadu sanpau ngot ki brio kila persyang ban kam sa siliang uput jong ka India ban lej sa Bangladesh bat kila thermau ru ya ki sipai bat hakni ka jing thermau jong ki arngot ki sipai kila mensau kamadien ki sipai kila siat penting sa suny bat ki runar kila phet krano na kani ka jaka ki BSF kila lab khalai tali ki masi na kani ka jaka kani kalong kat kum ka kubor kabala pelaj ha ka website Jong ki Pulit. Hey, up, ruko. Shwaba finshet da kajuk shi kajuk ko umpiang balapin don kam. Up shwa. Namar kaneka kta ya kakot kakya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka bashet da kaneka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry pimday pat bante shanala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kaneka umpiang syaka biodiesel. Tinamar kata lemba ka ruko kakot kakya pat kamariang rukan ktasyo.